Kohmen ko para be try to Chris oi pele yus ngeu na kilai tili kiching pule pat khamtam minta khamtam ha ko gospel ko ba pele yus ngeu ka kintien ko ba khadu chisu ong hakita ki sinran chongi pharisi kata ka bau chisu ong siu ha u kaisar ya ka chong u kaisar but how blay ya ka chong u blay te kane limba kane chipule hoi nitip hak chim chingi ba man la kasngi ni im hak nek slaper thai bangi hab an siu ekita ki tingka kita ki kachna hakibon ki liang ki rukom hoi ni im hak nek slap thai ba menta kami phe ba to ki breu ki ba mindai mthai ki ba lari da ki im lari da ki pacha hak spas nem ba minchwa kumakiru niru ni imenta hapo ka chinchin sha chongki ki bahe bahan chongki pacha kumki prime minister ki president but ki we pat im hakne ko gospel bam taxngi jisu kayangi ba ban ai hau kaisar yak chong kaisar bat ha ublay yala ka chong ublay oi keni ko gospel ni i ba ujisu lai kindo patki pharisi kibawan chau daba ka kili daga ne ga chingkili ka ben ne em ban seu khachna hau kaisar limba ka ne chingkili jisu la tip bakine ki pharisi kila wat daw kila wat ban rem yu but ujisu daga ching start blai ula chbab yakine chingkili chongki ba lo kili ni kong kane ka dur kane ka tingka kane ka dur bat ka ching tho chang no klem bakla kala chubab yak ke ba don hapo ta ka tingka ka pisa te oi leba kane ka gospel menta kasngi ko homen ko para chisu ui kai ngi bangi dan artli ki benta hak chim chingi hang ne slaper thai kata pedang ka chingye chingi pat ka kamram chingi kum kinong shoshnong hakane kari kachala chingi u chisuru lapin ke maw yangi bangi im hapdang artli ki pertai kata ka pertai chong ka chim basbar pat ka pertai chong ka chim minsim kini baro artli ni don kam banle bat chim khia hak chim chingi ta ka bamut ke ban siu hau kaisar ke kita ka ching siu chingi hoi ni im hak slaper thai limba ka chim pinyat chongi bon ki minister bon ki an choka chila batkari ni haban nget katkum ka kendon chongki ni dai ban siu ni dai ban don kata ka kamram ka bakraw ban le kum ta ki nong shong shnong ban le namta ka ching baha chimiet chongka imlang ka salang bat ke kata ka ba ka chong ublay ka bangi dai ban siu oi ke ni ka long kata chim ka ba kong santam bangi desha ki khun chong blay ka bani kong ni shap blay la thau yak chin thau baro bat khadu korwai la thau yangi ha ko dur chong u te ngi ni don kar benta bangi la bangi dei ban siu ya ka chong blay ka ba ke ka ta te kumba ka pisa ka don ka dur chong kaisar bat kumtaru ngi don ka dur chong blay ha ching im chongi te ngi dei ban siu ya ublay ya kata ke ka ba ublay ul ai mar ka dur chongi ka don ha ublay ka chim chingi ka don ha ublay te kumno ngi dei ban siu ya ublay ngi dei ban siu yu ublay omdei daki tiar gitar ka bangi don ka spa ka peu ka ba konstantam ngi dei ban siu da ka ching ie ngi dei ban siu da ka ching rublay chongi ngi dei ban siu da ki kam ki cham ki ba bha bat da kaching im chungi ko ba man la kasngi oi ko men ko para ban siu yu blay da kini ki baro ching ie oi ke tang ba ni dai ban bu u blay hakmat chungi am ban bu ekiwe pat ki kam ki ter kitar ki ba tang steng por te ni dai ban bu u blay hakmat chungi ni la ban le kini ki ba u blay ulamang yangi te lakhot yangi baro bangin dan kata kadur chong ublay
da ka ching it da ka ching seulam ka hop bat ka ching isnei ka chinge chungi ke dei ban yarap yangi ban le ki kam ki babha ha ne hasla perthei hoj ku bang ong mena ki don atli ki binta na ne atli ka perthei bat atli ki hima ka bang yishong isa hang ne hasla perthei ta hima chongka kendau bat ka hima chongka benang o nyi im hanik sla perthei man poi benang ban yok tak man im bha ban le bha ban yok tak chi blai ban poi shakawai pat ka hima o nyi don atli ki benta ka hima chongka kendau pat chongka benang te tungi nele persyang ban nele yakini ki baro ke kamram chungi ban im haknik sla perthei hakini atli ki hima bangila ban bu ublai hakmado chungi kum ni dei kita ki khun chong ublai oi pilal sngeu gogos ka chuple baar naga shthi ban kong chung polo chaki Thessalonica kinero ki kristan ro ki im bat ki trei ba namta ka ching im chaki namta ublai ba namta ka pathei namar hak kam yalap chung Paulus ulai ong ba ulai kai ki bala penslori ki ban ai shau blai ya ka chong ublai bat shau kaisar ya ka chong kaisar te namar kata ublai lokhot yangi iwei pa iwei bangi dan lala ka chong ka kamram ban siu ya ka chong u kaisar ba ka chong ublai limba ka ching im chungi hang nei sla perthei ni im hakne perthei ban ni wat ya ka tak ching im benang hadin habut bat ka ching im chungi hang nei sla perthei ublai ula ai ngi ulai kai ngi kumnong ni dei ban im kata ka ching im chong blai ni dei pen i limba ka ching i wei pai wei ki kam ki ba pha bat ki ba bon rukam ni dei ban im hakne sla perthei bat ni dei ban im hop kum kita ki nong shung shnong hakne sla perthei te ko men ku para tongin phai shu blai ba ngi im hop na nei ngi im tang steng na nei ngi puson na nei ngi im tang hakawei pat kaleng ni dei ban bo artlik bentang ni dei ban im hop kum ta ki nong shung shnong pat ni dei ban im kum kita ki bangi don kata ka dor chong blai halade te ngi dei ban ayu blai kata ka ching ye chingmen hang nei sla perthei pat ni dei ban im hop im sot te ublai lokal aware ni baro kini kamas tungin phai shu blai bangin la ban le iki ba don kam pat ni la ban ai shu blai ka chong ublai pat ai chau kaisar chong kaisar pat ka ba khong sam tam ni dei ban bo ublai hakmat chongi haki iki baro en yero Jesus Christ